ka tnat ka koi ka khia ka sarkar chela ka lai trik kula langkot araja arwar lai snok ti langbat kari India hi borok ka wei da ka pasdang ya ka jing ai injek ida COVID-19 ni ki samlalut hapdeng karta khatsan snam bat khat prasnam uba perstun tan song sembut mitrang ba ka jela ulalek ban ple ya ka ni program ai injek ya da ya ki samlalut hapdeng kate karta haranja state dispensary ula kentu ik samlalut banwan sakhmat bansim injek yada ki jaka ai injek hanong ba shillong ki kenthop anigrem susotham auditorium Ganesh Das hospital Riches hospital bat kiwe ki jaka sumat simen katkum ka jingkhen ki samlalut hapdeng kate karta ki bal register ki don kumba arlak rupo hajar gun ha ka jala bro ka wei ka dawa injek yada nak benta kini samlalut kande da ka ko vaksin ngada kerpat ya ki keme ki pa ki ba artatir ban ai ke dengan vaccination ngada kerpat nakaliang jong ke sorka sneu bah ublei ula plih kalat kelenti menta sesisin padu bagi khat san snem hadu khat prasnem kin yat menta hakani kalain bagin ai ke dengan injection bagin ai kata tika kami kren nak tin kasih ke jongi ngada kerpat namar kata bang sneu bah ki keme ki pa ban penseluruh di kunjung kedang bakin ai ya kan ke vaksi nanta hak sensos jong ka megla jongi ngidon lakum nu kumba arlak nriu po hajar mud ikna ke bakhatsan stem madu khatrasne khatsan stem madu khatrasne ngidon kumba more or less arlak nriu po hajar nata hapo India menget ngape dibai register hadu pembakar arsiten menemestet kidon hadu nyau klur prapola kiban ai mentakasngi nyau klur prapola ki kon hep ki jongi kala register halaki jong ki jaka borok kowe ke India bat nak liang ke sarkar India bat kunjuk ni state government ngikwa ban pentikna baka vaccination drive kami sedang mentakasngi ngin pendet borok nyau klur prapul kata kadega mangingambo bat kumtang om pi nakaliang jong sarkar nakaliang jong state government kabang ada kwa ya pi ki kemegi pa bat ngada kerpatu iki borsnong ke bortha ke biju trelang bangi nakaliang ramasnong ke bomnya tia ke bomnya song nang ta yati nong yalam jong ka jaj benriu jongi ki seng bahalang borok kabangangamot ban kerpat lomba toy trelang ban ke surga ban penbor ya iwei paiwei khatsan hadu khat prasne bakin sngau bahaban ai ya kaneka injection nakam ta ke jing toy ke jongki baro ngangakwa ban bu on record ma phiki health workers pidai sisa ki sipai ban ya kun yo new virus kabang mentang la kun arsne ban ngakar kemenskep bangin job la IT met ban mensip pim salia shu na kam ta ke jingbit ke jingbiang jong ki pat pa nong shong jong ke jela ma kha jongi dengan duai ban ngakit bokit wiang nak lem sarkar ba phi kum ki health workers ka team ki doctors ka team ki nurses ka team ki nong trai ngong phi ngi na ka government ki duai ba ulei un ai ki ka bor pinang la shu ban nang syakri khamha nang benda ka jingbin jingbiang pai ba nak shong jong ke jela megla jong